Khubor nakaslem Jong Bakongsan Hima. Kubli pibaro ginong Krishan Jong Bakongsan Hima mangai Kristinson bat kini gidi Khubor Bakongsan Jong Taïew. Taïew kasyari bahakli do Jong kari kala kentat ban ai gajing itu dakaan halor gajing shongkha para kentai lani para shenrang. Hakasngi ba ar Jong Taïew kayeng kasyari bahakli do Jong kari kala shim ya karai hadien ba lai na kisan ngut kinong bishar kila kentat ban itu ya gajing shong kurim para kentai lani para shenrang lani ka same sex marriage. Kini kisan ngut kinong bishar ki bala shong bishar halor katega mukot duma badawa ban ai jing itu sarkar India dakaan ya gajing shong kha para kentai ne para shenrang ki kentob yu Chief Justice of India Dr. Dhananjaya Yeshwant Chandrachud bat sangut ki weipat kinong bishar Justice Sanjay Kishan Kaul S Ravindra Bhatt Hima Kohli bat PS Narasimha. Kini kisan ngut kinong bishar kila snap dia kinia bat kinong rem bala penpau da kumba sau pongut ki muktiar ki bala mi khmat kinong mudoi mukot duma bat kumjuk ru jong ka sarkar pedeng. Kayeng kasyari bahakli du jong kari kala penlong ye kajing bishar ka baship hosngi ban snap ya baro ki mamla ha ka bayade ba kajing kwa ban ai jing itu da ka an ya kajing shongkha para kanthai nation rang ha ka khatwei tarik ujemmang ka Supreme Court kala penbana kana 4 rai AA. Handai wala ka Supreme Court kala kentat ya kani kajing karpat kinong mudui mukot duma ban ai jing itu ya kajing shongkha para kenthai lani para shenrang kala ong ba ka de ka kamram jo kayeng dor par parliament ban shim rai halor kani. Nalor kata ka Supreme Court kala bu da kajing tho ya kajing penpau na ka sarkar pedeng ka ba la ong ba kan thau da ka committee ban khmi bnya ya ki hok bat kajing mentoi ba ki ba shongkha para kenthai ni para shenrang kila ban yo. Haka jo kapor ka Supreme Court kala kentat ban pendam ya ka Special Marriage Act but Foreign Marriage Act ki bade ki an ki bam ai jing itu satya ya ka jing shongkha para kenthai ni para shenrang. Ka jing ja jong rang ba lo star nong phut sau pos nam karata no ka snong mau siang ba West Khasi Hills khalam dawan phayeng shu ha ka ba ka jing wa jing ba hing hasem ka snong mat ki snong ma marjan kala poi shaki khat san singi AA hnai amsham la lap satya bat kani kala penlong shisha ka jinglingo bat sa dum hadu kata kham tam mi ki bahing hasem kat kum ka jing thu jong ki bahing hasem bat kum ju ru kinong ket kam jo ka snong mau siang ba lo ong ba hadu menta ka jingwat yu teurang ba kala long kalen ki jaka jo ka tika than hnai ka balingo ba wat ki tiar gitar kum ki wat ki berni ki ba teurang ba pendan kam ha ka jingle wat ding kse amshem la lap ha a bat ha ka jing shisha la da ushitom ru de ban lap. Halor ketika jingja ke New Trap Youth Council West Khasi Hills District hapo ka jingela musamla lumlang khars imli president bat samla Chesterwell Kharbani Assistant General Secretary haringkat ki dekhot ha ka janmiet jongka khat new tarik mentau benai ki lahiarah ka snong mau siang ba kebadan kumba khat 8 kilometer na nong ston banno jingerap ya ka yeng kesem ka bade ka kemi jong orang ba lostar nong phun. Menteri bade khmi aka kam jo kai ka jellau ba poling do la penpau da ka baong ba hatu ngilong ki ba khoi tang ha ka shisngi jong ka Taïew pa na ki sngi pan imlong pop ni bang khoi chu habakin tho alor ka jingmi ki jing persha ban penkot ya ka tamasa cherry blossom ha ka singi ublei kumbala pau ka jing persha bala penmi da ka seng sandur tep kor tep kha e ngi hnyo chap ba pol loong ba kamut ba ubri onong khoi tang ha ka sngi kat ba ki wi pat ki sngi onom long khoi ni long pop no. Hakawai pat kaliang kinong shong shnong ka shnong bhairum bong lum dat klaru kilapan pau ka jing persya ya ka sarkar ban penkot ya ka tamasa cherry blossom ha ka singi ublei na kaliang samna tingshan makri lapan pau ba kumba kalong kumhi kristan ngi buram ya ka singi ublei da ka balet ban mani shaking mani am tang kata gini kinong shong shnong kilapan pau ka jing lingo ba ka sarkar ka khlam pentip bakan penlong ya ka tamasa ha ka than kini kinong snong kila ong makim persya ay jing penong ya ketika tamasa hanay kisukwa tang makasarkar kan penkan riak no ay katarik kabahap ha kasi ublay kumta kini kinong snong kulum dat kala kilalit ban ya kendu yung menteri sarkar badai kmi katanan jo akay uba poling do man pensngo hau halor ketika man uni yung menteri sarkar la penpaw ya kajing bam ya hap halor kajing persya ban penkan riak ya kasngi ban penkot ya katamasa cherry blossom. Habakaran bikilat patay Khubor ba pol loong ba kamsyong niya ban ong ban khangi ka sngi ban penkot ya ka cherry blossom tang namar ba kahap ka sngi ublay namar kum ba ka paula dan teng kinong rai ki balawan ban tem ban put ha ka sngi utrai ba ki ki jaka ki dam ba chiteng ni kini kinong wan pet ya kini kinong rai ki de ki kristan
Hagajuk ko por ba por la ong ru ba nadu ba penmi ya kitekan na kabenta ni kata masa cherry blossom labun mut ki baladap ban thiet bat kan bu jing ki wei ban pen kala biang ya katarik. Habakran halor ke jing persya ki nong shok snong lum dat club hoi rembong ban pen kut ya kata masa cherry blossom hagakat khandai tarik unai weng arajar arpulai ka bahab ka sniu blei na kaleong ba por la ong ba ni kata masa ka de ban kringi ki bri ki ban bar bat na ki wei ki ri ban wan sha ka jella kalam dakli ya kan yam ka jongki shu ba pol la ban rap du da ka ba ong balada persya ya kesngi pen kot ya tamasa cherry blossom tang lamar ba ka de kesngi ublei kamut ba hab ban khang no ya ki jaka ki ba ki bri ki sno tanat ban pelut por ka kesngi ublei kum ki jaka bam jaka di ki senama bat kum ta ter nalor ka taw new menteri sarkar ra ong ba kum ki pat ba ngila jiet iki ban nong kum kita ki nong taw an wala na ki pat ba ki sno start da ka ba persya iki ni ki an kan bha ba ki ni kin yeng ban ya khun hi ya ka election ban nong menteri UMLA ko Congress na Gambay Giri West Garo Hills District usaleng sangma habakran ha convention jo Meghalaya Pradesh Youth Congress ulapan pau ya jing penyaw banyu ba kinong elam jo ka seng kim ne jing mut bat kim na ban sa bun snem lada ki don ha kalyang persya na kalyang usaleng ulakin tui ki samla ban mi shakhaman ban ya shimanta ha ki kam politik bat ban kran habai de be ki mat ki bakta ya ki imlang salang habakran halor ke ji kendu ki ba kumunang elam uya kendu usaleng ulai tho ba kumunang elam jo ka seng congress hagis nam baladap la shakanjat na ka seng hanrai wat hadu kan ni uyeng rang ba ban ya le bat ban tre na ka benta ki pat ba ki ba shania ha u ulong ru ba mentaw la sha khat biang sha ka seng ban tre bat ban pen khlan shu ba kin yo ya ka thong ka ba ki don ula kan tui ki samla ban nong ki ban ne jingmon bat ban ya sha aman sha pan biet hanu kinong yalam ko congress kilapan pawa ka seng kalalong ka pan kre na ka benta ka election MP bat MDC habakran bikilat pathai Khubor president ka MPCC ba Vincent H Pala ulong ba ka seng kam don jing bat pan kre na ka benta ki election ki banwan hanai ka shang ha ka sarkar ya ka ka ba kan le habai de biki kertong na kalang president ka MPCC ba Vincent ulong ba marsin pen manaya ka tarik jo ka election ka seng ru kan pen manaya ki kerteng jo ki kertong ibanya kon ya ka election MDC Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization Bahrambang area hakakat pratrik Urisau arajar arpulai kalalit ban khanrai ka labor license sa Bahrambang hapo ka jingelam president Samla Samuel Hing lembat ki para dokot jong ka than bala sanran lang di kinongelam Garibhoy district hagati ka singi ba seng kalalit ban khanrai ka license khayi kalalap badon ki brio ki ba ai kam ki khanna ki ba hapo khat pras nam karta kumta ka seng kala be bat pha ban nit bu no ikiti ki khanna bat kala dawaru ikinong ilam snong magim dei ban island ikibar jala ban wan buhai snong ni INOC pathar ikinong bella ibule ke anti narcotics task force East Khasi Hills haka arphotrik urisa rajar arpulai kila yo ban kyam yalai mut ki brio ki badon kiti bandi umar be an na jan ka law college dhan kiti shillong kini kilai ngut ki kanthop yu Marvins Majao sapulai snem upira lang dakhar sapu arsnem ki bana maulai normally maru imti au shilla sapu nyo snem ubashang basa amalki kipulet ke ANTF kilayo man kurom na kini ki brio yo drug heroin bodon ka jingkhya ka ba arpulai point khnai san gram haringkat ka pisa ka ba sapu sa hajar san spotting ka kawe ka kali venue ba light di ki mobile phone Diri gitu ki Khubor parlok ngila poy siya kabakun kat ngini siyembang le siyem tayo hagajuk kesni kublay shibun